ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ki Pulit jong kejela Assam ki balayai peteng ban yakun thma persha ye ke jing Khaïi drok bat ki wei ki jing di pen bu ai haka pratarik ubana rempang arajar arfoar kilayo kem ya Arngut ki breu ki bedan kti ban Khaïi be an yo Ganja bat ki wei di ki jing di bu ai ya ki balatip kerteng komu badal boro bat kamilanti duri ki basong basa haka snong pramer nagini ki Arngut ki Pulit kilayo ban korup hadu pra kilo ukenja bat ya kawai ke skuti ke baki jupendan kam ban Khaïi ya uni ukanja haga baya dei bat kene ki Pulit kidang penlong ya gejing tokit ban yok kam shushu ya ki bajudan kti haga ni ka kam Khaïi be ai